Voice of the People Party kadap nak jing candidate ka bakraw haba ka yoi ka jing Byrngem jong ka seng Hnlc ban pniap iki nongelam jong ka party ka balami hakila pathai kapor kum ka party iko ban penrem jur ya ka jing Byrngem pniap jong ka seng Hnlc iko aro ban on ni badi upai ba boleh jid ya ka Voice of the People Party ban Pynshai hapot district council kumta ke Hnlc kam don hapan tuklar ke jing trekam ke jing hapot district council dei tong pai ba bala ban bread ingi hapot district council lalu shem ba ke jing trekam ke jing kalau persya ike bang ingi la kular yo pai ba ni ko aro ban on ni ban ni tip hiru ya ke jing shisha ba kidon shibon ki kenram haki hima pada ke jing trekam jing hima bat kumba kalong kidon shibon ki kenram haki hima sora bat haki jing trekam hapo ke hima sora ka Voice of the People Party ka badan ye ke jing tu nanra ya ka Pynshai ka kharar ka khoi ne ki shong ki thau ki hima bat ka jila bro koi habang ni ka bor ka badi ben pekmi ye ki shong ki thau ki hima ni ko apne renti ni ko apne janai bat banum le kirki ya kanunu ka kam ha ka bidi bat ka kam Pynshai ka kharar ha ki shong ki thau lani ha ki hima namar ka thong ba ka jing kwa ka jing talong ban wanra ya ka Pynshai ka kharar ka khoi ha ka jila hi bro koi ni smooth ho ya ka ik bagi de ban le bat ngin le ya ka ik bagi de ban kum ka party na kwaro ban ong ha ka ni ka por bala da kata ka jing pinyap ka joge Hnlc yangi ki nongelam bat kum ju ya ngau nongelam jong ka Voice of the People Party kanwan ra ya ka bit ka piam ka shong su ka shong sai ka jing shngan ba ka jing to ya ka chai rio ngalo ba kloi ba no lang kanya nakam ta ka jing to ju ka chai rio bat na kwaro ban ong ha ka ni ka por ka ba menta kani ke jing Byrngem jong ke Hnlc kano ka kabu ka ba kraw ye ki to ki ba don ke jing tu ka ba sniu ni ki nongelam jong Voice of the People Party te kumta ke Hnlc kanu ma ban like na ka jing kit kli la ne ban sai khu ye di la ka don ko no ko jing ja ka ba sniu ni kum ki nongelam jong Voice of the People Party bat kumu nongelam jong Voice of the People Party nga ko aru ban pen pa bading jong ring jing Byrngem nganum wat kila jingra na ki bor pulet la ni na ka bor sarkar namar ngatip baga jing ap ka ja show ho play pangala shakri ubulong nong thau jonga wat kumba David Wong shisha la nga ya ka them ka senyu ka jing ap nganum sheting ye ka basniu nama me don ring kat ma me bat nga u ding du boru shalu jome ki pen tingen yang ngaron ke tingen ka baskan man ngim don ka no ka jing tu ka basniu persha ela ka jonga jet man ri idan tanga jingang no banon ra ya ka lawai ka basngai ye ke longdin ki mandin ke jing aron shibon ki jingkli banga ko aban kli ke Hnlc ringan num tre ban kli ka ni ka por dan tang atli ki banga ko aban bu ke jingkli ke ka jing ko ajo ka seng Hnlc ha to ka seng Hnlc ka ko aban pan phai biang ye ka Pynshai skim ha ka ni ka jila ka ju bat baga Hnlc ka ko aban in light no nagari India kini ki long ki jingkli ki baga Hnlc kan hapan batai shai shengi upai ba tinggal kentui ki pai pa Kim day ban Redmond sim, but kum kino yalam juga party. Yalam mat shibon kicing Byrngem maki por ke pemencuan. Rengenum kenan din banyak yang kena nongrim ke bebek, ke bebiang. Namta kilong din kimandin kecing. Kini kalau kecing Pynshai ke bangadan ban Pynshai, hai ke bedi ban kecing Byrngem peniap jangka seng Hnlc. Yang ini kino yalam ban kamta menga presiden jangka party. Kublai shibon.